Mentang alas ngau thu ya laki jing bakla de jing leh ma phi de ba khangi mei pa to map se ku ba I la phi shan jing bakla jing long riu bam ju lah biang badap tang jing du na ngau lam ki jing ut ki jing perta tuan pai shanga ngau lam ki jing ut ki jing perta tuan pai shanga ngam laban berkan ngamut jing it bab hi dang kentiu pen banjing e phi ma tuan se ko ba I tuan shong sen da bad nga kat no men sim ka kan cha lần ya khi cần tiền ba thiang trong ngà tuan pai men ta ngap lần ya khi cần tiền ba thiang trong ngà tuan pai men ta jong aya do nu jong phi kala pen pang naka benta jong nga men sim kala pen thang shano patia pi bangan dang she she sin banyo kdup halakut shade ngau lem ki jing ut ki jing parta tuan pai shanga ngau lem ki jing ut ki jing parta tuan pai shanga jauh lagi umat habang apoy ken mau lada phim yoi suyang hang ta umat phin jau ngakwa pangan kren
nghêu thu ya là kỳ trinh bác la đầy jing le ma phi bị ba khang nghi mây ipa cho map se ko ba i la phi shem jing bak la jing long briu bom ju la biang ba đập tăng jing du na ki jing perta tuan pai shanga snulem ki jing perta tuan pai shanga nga kung ngop ha ki len ti bas niu bat ngam laban perkhat một jing ít ba phi đang kinh tiêu tình bàn jing e phi ma tuan se ko ba ye tuan shong sen da bat nga kat no men siem ka ken ja ba phi no yanga ngập lem ya ki cần tiền ba thiang trong na tuan pai men ta ngập lem ya ki cần tiền ba thiang trong na tuan pai men ta trong ngaya do nut trong phi ka la bên bang naka bên ta trong nga men xiêm ka la bên thang shano ba tia pi it bangan dang shem shi sien ban yo kedup halakut shadem snulem ki jing perta tuan pai shanga snulem ki jing perta tuan pai shanga jauh lagi umat habang apoy ken mau lada pim yo isu yang hangta umat pinjau ngakwah bangan kren ya pika shisha naka ka daw ye ba pi no yanga snap lem nya ki kan tien ba thiang jong na tuan pai men ta snulem ki jing perta tuan pai shanga snulem ki jing perta tuan pai shanga